Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai ni kijing jia kabala jia menhenin ka janmet kalai poterik unai weng arajar arpulai kapor san sau po minute kabaka wai ni ki bank kabahe kabadan hapo ke jela Manipur ya kabala tip kum ke Punjab National Bank kala syak luti bat syak to haki breu ki bamsham le itho baki dei ki namar baki latam ya ki dorkman katkum kita long kubor layat ho bagi ni kinong to kilayok ban rong hado khat pra pon prapusan kelor tingka kapisa napo kane ka bank kabadan ha viewland one jong ka okrul district shishola ongru bagi ni ki breu kila ra artat bat ki tiar siat na ka benta ban penting yi kinong trei ban ya kapisa kabadan ha ka bank kini ki breu ki balaluti ya kane ka bank ki don hado kumba pra hado shipaungut bat kila rakru iki suloi AK-47 bat kila pong neki jan shipai la ongru ba katto kat ningut neki niki breu kila bat ningkong yo nong appa hara ne security jong ka bank bat hadin kila rungju bor da ka bakhangru ya ka jingkhang jong ka bank hagani ka jingjian ka liang ki nong trei ki brang trei ya ka kam kila ya kendit baro hadin baki breu ki baking ki jingking atiar kila rungju bor bat lute lut ya kapisa kabadan hapo ka bank kini ki reus neu kila berngamru yo branch manager jong ka bank ban play ya ka jakabu pisa bat kila yo ban sei ya ka pisa ka bakhat pra klor prapusan hajar tingka tang hapo ka shipho minen la ongru bagini ki breu ki balong ki nong lute ki klempen mensau ya ki nong trei henrei ki shuyalam ya ki shaka kamera ka babu ya ki tiar office bat kilate ikikti bat kejat jongki haringkat kinong apahara hakabede bagane nakal yang kipurit kirang penong ye kejing tokit deka bapet artat neki durki bat la penjur ye kejing pahara hagi benta bapher jongka district bat kejela naka benta ban yok kem ye kibedan kiti